Lord kani nga kwa ban walam na kawai pat ka maka kabang agasham kung syakri jong try nong kani ban syakri u kam ka jong u te maju ti ka jing yat nanti kun jong kon Israel ki ong man badap ka santu senam ka jubilee mo te ki don support ke ki jingkala te mar maju pet hai ka jing yat nanti ki jing long ka jing yat nanti ka jaman sem ru te nga syam ko mas ai nuksa hari ka jala jingi ke ik baca kat kendai spak ring yo ye ka revival nanta kat kendai spak san pun ring arhajan ring mo te kumta ka wan ka revival te ka jingat nanti jong ka jala ru kumtu hadin ba kantap atat sampus nam te ngai hanga ngai i ba te se ka don ka ik ka ba ka jingkala ka ban sawan te ka polis dang ye ka voice of the people party ka bang sukmat kalong bang su sarong bang is dang ye ka diru te hadin pun por gi plot gi jingwai amar ba ni su hi panle ik thamai lamda kalong da gi lam ti ka jung play ke jing project board ka jung play namar ni tip ka politics kalong kumno ka ba ki breu ki ong kalong ka ba chaklia mo te long kum bang kan da bai di shimet long ki i breu na ki tip bang e ka ban chakri ka kam ka jung try te bang rong sha ka jeli ka ba boro ong ki ba chaklia te kam long ka ba su ina te rei ham pen shom nong rim kai gani ka politics na sotu na te kam dei em kam chaklia kan ka ba ka ba bu be bu ronti chung bu be bu ronti play tolong ka kam ka ba khu ka kam ka ba kantang te kum ta rengkat ada di dalam kecing bar dan bat dia don kat tu kan ngot kan dia ter yang inyak ke chapran te bat ngit bi amar abang don kan ka jimut ka ba don ka ba pan khang se kan simpor te ngam pe per khat ba bakata akal jingjat nanti juga BPP ke batang si por pat kumtu mi akun ya ka Emily election ke bat hadu ke long ke ba batang bangin yo ya ki candidate su ke bangi dak terpa i don ki bangi i ki ba i badon kata ka mo ka bor haki ke jing sotu ke jing sampang ke jing nam jing start haki bakin ya dong shi ke jeli den rei long sisa ani ke ba bangin yo ya ki candidates namar skawairu akabor mi akun ya Emily election ngin dei ka parti ka ba Leit mo an ong no da ka pisah in Leit cha ki pai ba da ki nongrim bat hawai kam ka voice of the people party ni don kani ka jing ijngai ka ba ni sotu kalau ka don kam parat amar ka go klam ka jing ijngai in position shono te kumta rengkat ka jing ijngai ya ka ban pen empat ban pen bhapat ban pen kalador ya kani ka jalla ka jungi akal yang jong ka kam sang hima sima te bat ki nongrim ki ba scam ki ba kesencar kadar ke bakun, kesencar kadar ke bam nok siliang kemat, kesencar kadar ke ba don kata ka jingkit klik, kesencar kadar ke ba shimik rai dan let de ke badai, de kumta de kita ki nong remile, de ke pisang ni don, de rei ai mo iblay na ki khat pratli ki konstitusi ya job sa, hadin kata ni la itu ini de election commission kum ka state recognized party, nanti ka ban sekretari MP election, nanti ka MDC election, de kumta nganget scam ni kan kawei bakai ke ba kan kejimut ka ba kan dong ka ba kan job